U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la leit sha Russia bad Austria na ka bynta lai sngi, ha kaba u la ong ba kane ka jingleit ka long ka lad ban don ka jingïadei kaba jan bad kine ki artylli ki ri. Ka ïing shari jong ka Supreme Court ka la bthah ïa ka sorkar pdeng ban wanrah ïa ki policy treikam ha kaban ai shuti kynthei ba poi bnai da kaba pynlong ka jingïamir jingmut lang bad ki jylla lem bad kiwei ki riewshemphang. Ka ïing shari jong ka Supreme Court ka la shim ïa khia halor ka jingbymbiang ka jingpyntreikam ïa ka eksamin NEET UG. U Myntri ka sorkar pdeng u G Kishan Reddy u la ai jingkren ha ka jingïalang kaba 73 jong ka Indian Pharmaceutical Congress, da kaba u la ong ba ka jingai jingkyrshan ïa ki karkhana shna dawai ka long kaba donkam na ka bynta ban kynjoh sha ka thong jong ka Viksit Bharat. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu ha ka jingleit kaba saw sngi sha Odisha kan leit jngoh ïa ka krem Udayagiri kaba ha Bhubaneswar mynta ka sngi.